Ai kuble iya pi ki prabnget baro ki ba ban yos ngau na goi ga por sa goi ga por ya ka ne ka channel ka ba ni ju ai ya ki ji kai ya tin ki dong play but ya ki ji ruai sim ro haga ne ga por jan mit kane kumba kane ga de ga snam ka jing dap shis pa snam jong ka ji ruai sim jong ka palang ga jong play kwa kato kani ki ki bangi de ban tip te kwa ban yatho ipi bahaga ne ga kot jirwai sim dungi lada pi pek nado wasdang jong kane ka kot jirwai ya ka ba la tho ya ki nong tho jong ki jirwai kum ta haga ne ga por nga kwa ban kren kandet tang se pang iba wali mohan roy way ne ki sakri ki jong try ubau blay la pendan kam baru blay la khot pang yo ban long u non yalap ye ke gospel but u long ru u nong thau jirwai uba tebet sikadi but om day tang bau thau henry upen kalaru sibon ki jirwai ngarapet bahana ne ga jirwai sim jongi ki jirwai ke bai bawol ila shna bat ila penkala ki dan hadu khat artli bat hagane ga por nga sukwa ban kren lengkot kendiat halor kine ga jirwai ka ba me ila shna bat ila penkala rude ka ban kong ay ne ga jirwai ka bala don hagane ko duration sim ka jirwai ka ba shispa khat ar ka ba ong ka jing ya prang ka seyon yakne ka jing ruai ilapan kala naka evening light song naka nambar ka balay puar ladon ka jing tho yaki snem ka ka bala jia hakne ka jing ruai sim la menta ngamdon por ban yetu ipi yaki ta jing jia jong ki snem ke bala jia hakne ka jing ruai ka bala thau ka kom ka history ya ki jing jia ki bala jia pila jia sngoh ba pirwai ni jirwai sispa khat ar ka batai sibon ki bamayan bat ki bade ruban tip bat ngi kermen hagoi ga sngi ngin yo ban yetu yaki ya ka ne ga jirwai lasna da ki pastor jong ka balang ga jong play na Amerika kalong we ne ga jirwai kaba kodro sibona habangi ruai ka hagi jinseng kaba ar kalenti ba usim ka jirwai ka basis pa anyo pulai ya ka ne ga jirwai ilapen kala na ka truth of song na ka nambar ka ban rew pu ar ya ka ne ga jirwai la thau daw WJ Henry ka surbat ka tin bat ya ka sausur jongka kabala penwan dur bat bala shna dau AL buyers kide ginong thau jirwai jong kabalang ga jong blay kabalai dakakti bala mon bat bala kloy ka jirwai ka basispa nyaw pusan yakane ga jirwai ilapen kala naka song of grace and glory naka nambar ka bakandai puwe kanege jirwai ka bong nado ka donut ngan le laga benta ka jirwai ka bangi ibha ban ruai ka haki jingseng ki ba kren ya ka no ka benta ka ba ngile eke baro nado ka donut wala ka long ka barit eru ngay pikin mau di jirwai ka bong nado ka donut ngan le laga benta dagak tiba mon balakloy ban ngan nom ken ria ngan ye tre mi not bha haga jaka blabu utrai
Kawasau negi jirwai kabaila penkala kadai ka number jong jirai sim kaba ars pa lai puai ka khobor batiang yagnege jirwai la penkala naga redemption song yagnege jirwai kad long way nege jirwai kabaya habha hagi por jong jing sengalap nagani ka redemption song ilapan kala naga number kaba khandai phopra but yagane gi jirwai la jirwai ka barabor hagi jing sengalap kabasan ka jirwai ka arspa sapo khandai nagane ka kot jirwai semensim yagane gi jirwai kaba ilapan kala naga select hymns naga nambar kaba saus pa kadriu kane ka jirwai kaba kongsan bha ha kabar wai ha kaba khot kala kaba mut ha gijing seng kaba ret lane gijing seng kaba ha kaba ong to wan no menta ka dong ka jirwai kaba si sin ba la wan chaka por jong gijing khot kala kaba mut yagane ka jirwai lapendon kam yaka barabor kaban riu ka jirwai kaba arspa san bu sao kaba ngin buram yau trahalor baro yagane ga jirwai ilapan kala naga select hymns naga nambar gabasan posao la thau yagane ga jirwai da way nong thau jirwai jong ka balang ga jong play u del all ham tisli way nong thau jirwai bala thau si bon ki jirwai bat ikiba ka balang ga jong play ala shembat kala pendon kam yaki kene ru ke jirwai ngin buram basai ruai pat ba bha hagi por jong jing seng rit la ne jing seng he ka banyo ka jirwai ka ong ngalakia ka number ka ba ars pa san pe khandai lapan kalai ga de jirwai na ka salvation echoes na ka number ka ba shit pa sa pu ar ka nege jirwai ka ba pen pau bau blei u dang le ki kamba hadu menta bat hadu hala kartaru ki kamba ki jong blei kin jia hagi por baro ka jirwai ka ba pra yaro yo try number ka ba arspa nyo pulai ya kene ga jirwai ilapen kalai kan na ka select hymns naga nambar ka bashispa lai peusao la thau ya kane ka jirwai dau ju unong thau jirwai u dil all ham tisli ka balong ka jirwai ka ba kodor shika de bala pendon kam ya ka hagi por jong ka jing shakriyo try hagi por baro ka ba khandai ka perthei ka ap khmi yapi ka perthei ka ap khmi yapi number jirwai sim lies pa pra yagane ga jirwai ilapen kala naga song of grace and glory let the people son bha yaga khoros jongka kabaong la pi you try konguk tin jong kan kambha la deng ong la da pi you try konguk tin jong banya ka ban chu ong la pi you try konguk tin jong la deng yong lada pi yo try konguk tin jong kata kalong kabakam kia bat kam bet shikade kabashipao nagini rwai ka la thao ka number ka ba lies pa arpo sao kani ka jirwai ka ba la agrten ka hakanan kani ka jirwai ka ba la thao hi iba wali mohan roy ila thau bat sur bat ktin bat na kane ga jin ruwai ngi sngaw tho ne u briu jong blai u don ga ta ga jin sngaw tho bat ka jin sngaw mayan hadu kata ba kane ka jing em ha ka wai ga sngi ka ban sa do ka ban sa dam no baru don ga jin kerman ya kata ka kanan beneng kane ga jin ruwai
kalong ka ba kodor sikade ka ba ong ngaju tharai ka kanan ka don habneng sa jrong hang tale singan le onda jing yap kan long henreng wan hu Chris bat hading pnanga syong ngayo jing penim dagas nam mentah kanan ngasyong mentah kanan ngasyong kasnam ka penkuj par yanga mentah hakanan ngasyong ngaku aben ruai na jirwai tang sidikot lembat ka cross kan long kum ka jing hikai ya gitu kiba kwa bandang ya kina jirwai laispa arpo sao ngaju tarai ka kanan kadon syabneng syadrong hang tale singan let on daging yap kan long henre ngawan hu Chris bat hading pnangasyong ngayo jing pen imdakas nam mentah kanan ngasyong mentah kanan ngasyong mentah kanan ngasyong kasnam kapen kut paryanga mentah kanan ngasyong kalong kejirwai kabakodla sibune ubreu bela kermen baun yo ya ke kanan beneng uthawi ke de jirwai pinda pulig ni dekot nadu aga dekot ke arter hadu ke basau kiktin ke bakren bet ya ke kanan beneng ka jirwai ke bakatwe ke ba mai lashna ka ba om don bala penyaklat yanga nu Jesu om don bala penklat yanga ka jirwai ka nembar ke basaus pa ka wei ne ke jirwai ka ba kodo sibune bat ya ke ne ke jirwai iba ba wall ilashnahi bat ktin bat sur bat ka long ke jirwai ka ba kodor hadu kata-kata kaba laong om don bala penyeklat yanga kadkot ka beneng kong kabong ngamla ban kuslai namar nga don ulok ba syong ne ha donut jonga jing ya bat jing im jong u kin long jonga om don bala penyeklat yanga om don bala penyeklat yanga haleluya om don bala penyeklat yanga haleluya jing yap bat jing im jong u kin long jonga om don bala penyeklat yanga ngakwa ben ruai ka tangsisin ka koros ka dekot bat ka koros ngam la banku slai namar nga donulong basang ne hadano jonga jing yabat jing im jong u kin long jonga om don balapan klat yanga om don balapan klat yanga hallelujah om don balapan klat yanga jing yabat jing im jong u kin long jonga om don balapan klat yanga ubreu wala don ga jing kot jimot ban scam ga jing ngaj hau trai hadu ga bakut jong ga jing im utau ya kena gijir wai da kata ga jing kot jimot bat baro kini gid kot ke bala thau hang ni baro san de kot kia thu ya ki ke ba ka bor jong trai ka bat yau banget bat us scam ha ga jing bat om don bala ban penyeklat yu lano ru kabakat ar bat kabakat do ne gejir wai kaba mai lachna kede gejir wai kaba saus pa lai peulai ya kene gejir wai
la penkala yaka na ka truth of song na ka number ka basaw posan la tao yaka na jirway the way na kisakri jong tra na USA na Amerika W.J. Henry new la tao yaka na jirway batin batsur bat kumbaka julang rukam kiniki prabanget jungi na Amerika nga syatpet nga sadyoi ba ju kam tao jirway marway way penjanaya ka way penjanaya ka way negi jirway ka ba saus pa alay pulay la tao ya ka do W.J. Henry bat ketin bat sur ba la tao sa sur ka daw A.L. Byers way negi nong tao jirway juga balang ka jong blay ha Amerika kaniru ka jirway kalong ka ba kodor sibuna ka bang ngasuk baro sisngi ngadabda jeng kemen bau trayu don bahado nut jonga usong kat bangadang ngan ruai sisa ngadabda ka jeng suk tang kasuk suda ngakuap ruai gini ruai tang sisin tang atkot ka benengkong bat ka karot saswa bangin penkut no na dubo Jisu wan hanga ngadabda ka jeng suk tang kasuk suda kat bu pen sem hang neyanga ngadabda ka jeng suk tang kasuk suda ngadabda ka jeng kemen bau trai udon bahaka donu janga usong Mad bangadang tengan wai sisa ngadabda ka jeng suk tang kasuk suda baro kirungat kibala ngat sisa bat kibala pedang sisa yau Jisu nong penim kajim jongki kin dapta kanda kajing suk walai ki kendo kajing tenjo walai ki kendo kajing ke ba kraw kanuru ki hun ki kmen ki suk kajing im baro silenter hadu baka jingim kanda kut na kane ka perteu train garku na kamta jongpi baro ke ba yos ngau ya kane ka jing thu katto kane ya ki jingwai khat artli ka bai bawol ila snahi bat ila penkalaru artli ki jirwai ka bai snahi bat kini si pautli ka bai lapen kala na ki we ki kot jong ki we pa to blem garku na ka buram jongu amen